li fibro kiba jukersan bahai kini ka YouTube channel jonga badeng do trong ba ye piru kumju kiba ju persya bahai kini ka YouTube channel jonga badeng do trong ti ke jing puli manta kamet ka de na ka kitab chung job nang kal nong khat sang ti shwa bangan puli na kitab chung job mo ngasukwa man pasat jengmut long kat bala kat bakot ibor ban persnguthu igibru lo jongmo mar bon hi kajing sya elam bakla bat kita kinong kentho lani kita kinong bisni kinong pihun namar ba ka ka bakaman sim juki kadon kamde ria ka kajingla kajungki hi ban ben ban sin ban rungop lani ban bisni ban pihun kata bar khoj hi kade kajing sya elam bakla na dun suwa tingam sngoper ngam sngoplai ki baro hendrai tangkawai ngai sukwa ban ajing mut ipi prarung ba lada pi pilong kirupat ba kumbalong bangamo hato sakat no snem pindang yai long kumni lani sakat no snem pindang sya iya kani kajing sya elam bakla ha kita kibriu kibron kabor lani ha kita kibriu kibom syamla patiau ya ke imlang salang kajungi ti ngan ong ipi lada ublei undon rangkat bat nga undon rangkat bat kini kejat benriu ngan ong ipi lada ngan keren sikentien lada baro hi pin yo ong hoot nei te kamut kata hi baro hi kade kejing na kejing ublei handrei sakat no snem sakat no sngi sak salano ublei unang don bat kini kejat benriu lada udon sisa bat kini kejat benriu balengi longkum ni hadu bangim ya nguthu isu kani kalong yang ngi kirurang ba hi bangin perkhan ladangi ong ijri ijat benriu kat ba ya ka bha ka banta ka jungi baro ngimdon ka bor ka ikhtiar hato kanong don jingmut yangi bangin nang perta ijri ijat benriu kanang don jingmut yangi bangin dang yale na ka banta ka ijat benriu hato kani ka jingle rong ka ba klem nguthu klem jing shai klem jing tip klem da tip ububun balang hato phila banli ei kalong tak kamang karong hato phi kirupat ba haba philet bat kita ki jing yelang ju kisang balang ba pher lani ke jing sya elam bakla ha ki politician mo kita ki seng ki parti ba pher lada philet lang bat ki phinia sya bat ki phinia yap ru kata ke jing yele hato lada pilaj imru tang sinong rim ka yeng tang sinong rim ka jaka ba pin sina yeng hato pilayo hau perkhat bah ya kata hato pilayo nong halor kane ka jingyale makan ti baro khon hato da ka jingle jubor kabayalam bakla ban pen sator ya ki nang salang lani ban pendu tiap penduk dam ya babon balang ya ukhna ubanangki hadu ba ka imlang salang ngim sngotu sngothau shu hato phindang ya isha hato phindang ya ap hato phindang shupe sa tangki kman lani ka ba phide ban ong menta kai ka ba phi kano kai ka ba phi ben kai ka ba phi le phi kam ngan ong yi phi kam don jingmut namar kani bar khoj kadai tang ka jing sngobriu jungi kam de da ka bor jung ublei kadai tang ka jing kwa le jubor ka jing kwa nam ka jing kwa burom ka jing snow start ka jing snow bahe ka jing snow meng handrai ngimlong ei ra halor jung kata handrai ngin job ik perthai tang da ka jing ngin job ik perthai tang da ka jing snow ret kamantoy ban syo yu ubriu lani kamantoy ban penting yu ubriu dau ding sempat na usabuk lani da kasuloi da ukuli da upap kamdon jungmun kani kadeka ka an bathamai abalo ong ka an bathamai ka juk bathamai tang da ka an ngila banyele nginom la asyu bandang ikran iki baro khoj ki balalet lalet handrai mentangan ong ipi lada ublei undon rekat ban nga ublei undon rekat ba kani gedat rio baro hi
ngin sai siam phang baro ngin sai pe phang andala poi kaya kaba ublei hi unsa pen I ke ikilenti ki bandang bha nang nei sakwan lada ublei undon rangkat bat nga haki eke baro khoi ki jingle ki jingkam ki jonga namar nga yela de ngam tip kadi tong ubrio yeki eke ki banganga kmil tina ka banta ka jing bha ublei utip kham bha amde yeki brio bakin bisyar ki eke baro namar bangan ong ipi bahadu mentamene haka jinglong jong ka ban rio jungi lada kat bale urang ba amsim lakhen snam nangkong hi kadai na layang lasem nangkong hi kadai na kasong man nangkong hi kadai bangin pun ku bor ya orang ba halayang lasem hatop hi kilong kemi dan kilong kemi ki basya elam bakla bat ki basya elam bakla ha kita ki ki ba ki briuk banabar hi kila hikai yangi omde bangibot renti ya ki jengi hikai tenrai kiba ulong suwa man suwa jungi uhikai henre ngilabot teneng ki baro ya ki jengi hikai jong ki briuk banabar bat ngisa ak pede kumba ijri ijat benrio tang nakarong nalor henre kamdon jengmut namar wat iki anjru hangni dadei haka nakabanta ka jat benrio jungi la penon kam nak tinung wei hoi lada kita kidak tho bora da uto missionary ubana baru la tho da tinung wei dia la penon kam nak tinung wei te bale ngingi don la udak tho sengau buram ya uto missionary bo lora ye kita kidak tho henrei bale pede na lor udak tho uba ulawara aru la tho padak tinung wei klam tho padi kita kidak tho bangingi la puli main point kali kani kabar kalong kumni balada yang ngila ong khat arbor balai tang ya khandau ka siap ngim long try mano long try ka kemi ki khun long try mano long try ka kur ka jat jong ka kanthei om ya nga ukpa om ya usenrang uba sa ba ptia ba penbet penbiang tekan don jingmut ayu lada pishu ainam ai buram tang hakarong bat kali klem das ngotu ya kanong rim kam don jingmut ngaju kali kirang ba hakani gejaka ngong shua ba pinsna lani pintei kalong yeng don kam ka ki ong don kam ka spa don kam ka pisa don kam kata kim jubab ka badai ban jubab sikentien nga ong iki bato jubab ya ka badai ban jubab shua ba pintei kalong yeng don kam ka ngangan ai ke jubab menta shua ba pin bangante ya la ka jong kalong yeng ngadon kam kanong rim karmut katika takin kaba ngabat pi baro kikon kabri hunyutrap ki senrang kikon kabri hunyutrap kikon senrang kabri hunyutrap bangi di bandon ni kanong rim ladang im don kanong rim ha engin te kata kalong yeng te balai pisu pen kemento ho balai pisu yaro taneng balai ba pisu pen kheleu bat bunsin hi ngayu lada unu senrang jo kejai benrio jungi ula kum ngop belani ula kum bakla ti jaka bakin seneng kin pen ki pen kheleu pen ban yu bat ha kajing trot brio amdan mano ba aibot yu ukum le arsya ya ka ba ula de ble bakla anda ula jot hangta ki kerko yu kop khai ki on mele hi henrei kai pede kabab kila de pen kai pat kabak kila ajmut henrei ka shulong be kade kata kajing prakasi nang hakini kisngi nganang seneng kidon kibayedi halm ti sengkin ki kwa yang abangan keren ya ka khmat chungki nga ong iki kumni ki kli yang pi ai jat ipane jat imei tinga nga ong bangan jubab ya kata dade ba khashwa yang haka jaka jung ipa imei dengan jubab ya kata bale banga ai ladanga nga ai ka jat jongno ru ka pher ayu yang
ka syong ha ka jing sngutu jong email bat ipa jong aken kadon hok ayu ye pi bapin kali yang ladanga nga ajat ayu rup him tip ladanga nga keren kaktian ayu rup him tip ti balai pi kali yang Deina kata kadaw ya ka kaba nga ngalong ngan ong yi pi lada pi tang si khendiat tang si syutak ru lada nga keren parsi ru phim sngotu sngotaw shu ti de ba phim mon ban sngotu sngotaw namar bakaktin nong wei hi ya pi ka sngotu sngotaw om de bakaktin parsi jong umen barim ka sngotu sngotaw yi pi Deina kata kadaw ngong pi baro ki kun cendang kabri nyutram lada pia manjur tang sisien ngan ong yi pi lada ngan khot ha kanu jing yelang lada pin manjur ya kata baro te kamut ngan sasam ki jing tip yi pi handre lada bun hi kinong ben kinong keno lada kinang job hi kinong ben nong keno ngan nom pen ihiru dalile ya kalanti bangang atip namar hadu menta haka jakaban hikai ka an ki alam bakla penban ki alam bakla penban jaka bakin pentip yepi ya ka jing sisa ki hikai bakla penban yepi bat ya ubri bakran jing sisa kamut ki bu kum unong syu na khmat chungki tede na kata kadaw ken ki ong ya uta ubri ubakran ni jing sya udi ubi ya ununu ubri bakran ni jing sya ki ong ulam ler But yaw nunu ubri bakran jing sisa kana jaka ki ong ujeler. Sto. Yala dia ki de ki bahok ki ong. Kim simlatip. Ba kata ka jing lamlier barokot ka jing thok ka jing jeler ka de yano ka de ye kitahi ki bas ngohok yala dia. Bat ki akan rem londan deng tai sngow start kwa nam kwa buram pen isadem kata ka de ka jing mlien. Kaba kita hi kijat brio nadu kapor jung trai Yesus Kristus kita kilang do orang ba kita ki Farisi kita ki Sadusi kide kita hi ki brio kiba ndak kila ada penyap ya trai Yesus Kristus ki samani yo hato ubrio bayap ula ban keren arsin kadi kani ken ko pat ko kun ka brio nutrap ngan ong ipi to perkhat arsin to perkhat laisien tu perkat sausin, tu perkat lagi spa asin, tu perkat lagi hajar sin. Namar balai ngan ong ipi baka jing yelam bakla. Nengkong hi sien bakila ada penkenya ke jutang balai. Warchania ia unu ubri bali banian. Tu syania ia ubri bosau baniat kumanga. Walda pia ben borobor pi kwa enga bangandeng tai nganom deng tai dari leiru. Banang ni sakmat nganong ipi lada ubri terkenrat hi undor nangkat banga wat dak kejat ngan ya ban pau kmat jung blei pa junga kamdon jumut yang abangan ko ngu ipi ki brio bat ia kita ki dustor tau brio kani jaka namar pila thok ia ki kun ke brio trap bat pile benyi ki barit baria pile benyi ya udok urai tong pile benyi karu kan thai pile benyi kon suat pile benyi karu temen kani hi ka ke bangang le bi Bali da uwe uri orang ba ukeli hang ni balada pi ekran sapang kata kariti kedustur pi ong ba kakur kajat handrei kimi na kita jakari konsuat kimi na le kita ki jakari temen pila benjuba Ukraina ni jing sisa nadu usnam arjandrio man kapor ngai iuni orang ba marwe wiaki na kabanta ba pin pentrikam no ya kamari sak handrei hadu manta pi ibenyu Laju iro ini orang ba. Handrei nganom penpa kurtem. Piatip ha. Iki bro. Handrei ladai yanga. Pia iben iko compare yanga. Handrei ngatip iki bro. Labun kinong kerjaan. Ngade YouTuber. Handrei ngame kerana betaka pisah. Hadu menta babun kikeli yang akan no pila yo. Handrei nganga ong tang kepisar ngapa yui. Pi perkat bet ba lada pi kwa bat pi bisni pi hon yanga ong tole suai kini le suai kani kumbale badeng dok terang am tobot lada pi kwa ban bot uksai badeng dok terang bisni badeng dok terang to nangkong kumbas sedang ka kamjong badeng dok terang thangar nga suwa praktis suwa banti moi ka slam ya ka slam thangar nga baar thangsun bamotion sam suloi mo
Kebalai ot ding. Sto. Ot ding COVID, ot ding selipar. Hitip dan patip kebasau sakit ding selipar. Kebasan nang ta teter sa sedang bantrei ki kam mo, bantrei kam di tim penyai tim tho tim nang ta di janskan han, nang ta di osiar, nang ta liti de yong, nang ta kit daju, nang ta misteri, nang ta telefonisor, misteri dubilat mo, misteri ding. Tetrei ki kam kut baro saat film nang ta sa nya kali, nang ta sa sujan, nang ta sa tres kidar, nang ta sa sarnyot, nang ta sa thau YouTube channel. Sto ada pinakwa ban buat ikanuk sajung badeng. Buat iki kam ki bai badeng i le ikam. Bat sa pensai ki brio kumno ba pi tre kita ki kam sa pensai ki brio ngale ekani kalong umta ngale ekani kalong umta ngale ekani kalong umta. Sale ekata. Tiada da pinang bisni tang haba pipe i mobile ba pin komen sia ka YouTube channel badeng. Ya ka experience ba badeng udon pin patit EA. Kan no teli ki sikit ba badeng udon. Te kemut ledangangan bu je kelia pi markmat akhmat jong pi pinong ayu yang ngala man reply pi Henry hato pi la man reply nga. Gede na kata kadau ken. Ngong ye pi. Ki khon kabri nyu trap ar khoj. Amdei banga ben, amdei banga penduk mensim, amdei banga bisni, amdei banga pihun. Henry ngapa syat jingmut ya pi tolong ki ba perkat tolong ki bangam jeliu. Lada pi ki kena banang kinang san pinang sit kli pimpat sngotu kabahab nai comments kabahab nai pet nga ong ipi nga hikai tangi ki bala don khon don kti ki bala don kanong rim ki bala trei la kta ki bala tip ya ka ka bakin penpiang halai yang lasan sngotu tede na kata kadau ladang ala maham sing ngala mana nakapor sa kapor pidang yaimlin bande akumni kan sapoi kapor nda pilangat jinjar wat keno yang sto nga keren na kamenta ban skam ye kelong yang long sem ban bahai ke ilmang salang na kamenta ka jingi jot ya pra haki ying ki sem jong ka jadri jungi te bali bangi sa jot sapra bahadu menta don kiru kenthei mo banga ju osngau na kapor sa kapor ki omne ngate dade ka pra tip nga tengam khen balang la yel dia nga khen bet na kong hi ka de ga ban riu khaman ngam khen balang ra tang ba ki don hi na snong na thau na ni kita ki basngo balang sngo sit sngo song sit niam song sit balang am ki ong ni ngate dia ban kelmi ke balang baba kelmi ubrio ani ngate nga ong kum ni nga perkhat law de marwai toh ke jing keren song sit kan thei te kama de keren tang bala da ka kwa ban jot yela dia to ai kan jot ya ka kan thei te mano ban pushi tiala da kit khun rei menjadi ban ot ino Ushendrang sisen bakal no kano kan thei jong ka jungil dakit khunrei umjudair ban yarap yaka lada pitip ba uta ushendrang umdei ubasniu sto wali jan hiru yaka wali krani hiru yaka wali pushe hiru yaka lada pitip ba uta ushendrang umdei ubasniu handrei dei makahi basniu te wali pushe hiru yaka wali yarap hiru yaka ai kan saru kan thei ai kan jot juli lei di ban long umta ni di ban i parang ba ni di ban yurom parang ba namar ba bon ha ka jala jungi ka jing sha panjot ka dei ha ka dustor ajat kan thei bali da thia na la urang ba ka kan thei ru ka banta ban sin urang ba ru kan yeu kan we bun theu kar kha long thekum ka kan thei te hang no phinyo jing chania hang no phinia i hang no phinia jang hang no phinia scam haba prarang ba hi phi i ben ha ka kan thei ka job ka delila ha ka ni ka jaka ka job ka delila ha ka ni jaka Samson umlong i sto badina ta kadau ken kinong yalam jongi tangi ini kinong yalam jongi kilong tangi ini pide kabalang pide ha desu konsel pide ha assembly ilong tangi ini jot pi ki ba jot pra pi ki ba pra yap pi ki ba yap
im pi ba im nak banta jong pi nak banta jong jat bariu jongi pi ki ba sha elam bakla pi ki ba sha tet kli pi ba thi ba sha tet long renyang pi nang ye jot wal community ke jing ba wal community ke jing ba wan lek nang ni sakmat bandang ye ki ke jing ki namar ba tang sitro ikhendau ro pinom yo era kam don jing monto nga kran kumru sempang hanre wal da pikeno bi nga ngam sngowi hanre nga kran ye ka e ka bangang ngati kan don jingmut ayu yangi bangindang yele habang ngim long trai wadi kikun wadi katanga ngim long trai ka bible ka hikai ladang ngide kikun kristan ka bible ka hikai u shenrang u hapan wan el ka jong tanga ban yolong kawai hang ne yolong kawai kumno ime jong pijaj ayu ipa jong pijaj ayu te pinong no yolong kawai nemar ukpa jong ka kentai u hapan penyebu beriu ya ka kat kum ke jing tha jong bible kat kum ke jing hikai jong bible ukpa jong ka kentai u ong kum ni mo lada unu shenrang u itanat ya ka lani u ibah ya ka u ibah samla ya ka kamot u ye ya ka kamot ukpa jong ka kentai lada utau shenrang ulit pan nak kti jong u uang kum ni to shem ya ka ni ka kun jong a kalong ka jong pi wali le ben le kho ya ka turi sumar kadok asnam jong pi bat to shimru kani ka jing ais ngobha ka jonga ublei un sakar khu ye pi ba unnong penroi parum pare ye pi ba unnong pen bha ye pi kwa ba ka khon jong u kan jot henre ka juk manta ka kan thei kam juk kan juk tin lau pa henre ka yat lat na lau pa la jong kam khen pa kam khen ni kam khen mama kam khen henmen kam khen para wala da ka don chen kerhai ki shenrang hala yang lasam kam juk kan juk tin ka yat hala ka jong gamon mano bakla ha bakumta bakla mangi shenrang ne bakla ka kan thei kadi ka store penjot ha kan ki jala jungi pianget ya kan ka store pianget ka balang barokhot yalong kaju mano jot mangi shenrang jot mangi shenrang pitang subakla pi tanat ikno samla pi apoi khabat ka kat bakanang bang kanang pitang la penbiang ka ong hoi ude ujonga hoi ude tengah jonga hoi ude ba i jonga hoi ude pa ki kon jonga nda kalang ya kan ong kasu tap i kijang kinep ka kawang sabar kilinyo dei na takada wa bon hi ukon serang jong kabri nyutrap uyap nala bale ya buat ikaba pipi la yu iru bale pinang len bon gi batrekam sokaru teng gila pensna kay yang kasem tang kasyu i kayu i katanga jong uta u batrekam sokar kayu i ba we ya pagano kan thei bat kayu asngau khana no kabe ya u sto ha ka jing long brio hot loy hap ang nang tai season ai plak maka ngau ka blim yu ko ong ngalaan peni sabut bar khoi uklet lut kayeng ba sinama uru uklet iki kon jong uru uklet bar khoi syo tandap yu nut hiru banit sekaan ha kayo maka kayeng kasem ki kon ki ti jing don jing par khoi udah litre kam sakaru kayo tulop maka ha kat ne ke jing biet yu ukon sendang beri nyutrap na kata kadaungan ong ye pi ki kon beri nyutrap lada pitre kam sokaram kana lada kaya tho bat pi lada kam ajaj ai khong ye pi wat ya tho bat ka sto namar kalong leno e pi lada pi kat ba kampat ajaj che pi ne lada pi ya tho bat ka pin lut e la ka bor ka sor bat yaki jeng don jeng barakhot lara kam ajaj shapi wat le tho akateng jongka tho kateng la jong kani kari jeng ai man sim jong ai pi kon kru tok wat de tan namar bale yo pi jot e de na kata kada nga hadu menta kumbang nga don katanga nga ong pi wat la ka ajaj kon sangaru ngam parchane ai ka henry pi menta bale pili ai udonot akakan thei wat haba pi per jingmut ru kajing per jingmut kalong bet bakakan thei kam kongu pi namar ka aja cheki korjong ka kam aja chepi kumno pi long ka we bat ka sto halor jung kini kinong rim
badena takada balai pi sujud ko kon kabri nyu trap pi kisan rang kabri nyu trap to sngo thu no lada phim yo bha yo banta phim yo bor ikhtiar wat yu siapan be ya karong jong ne jong kan ne ka stor yalam bakla ya ka jai jungi uto badan nak banta kaspa phau jung u babon hi ngan ong pi usngo thu kumno banyele handrai mangi baria ni se yalam bakla ha kitu kilun ni hapong kilun ya kinong ilam jungi namar ki khlam jabeng khlam janor bat ki penjot ya la kajat ka khong kim don jing khen snap yang yu baria te kumno phila ban ong ki bakidi ki sim kumno phila ban ong ki bakidi nong ilam kumno phila ban ong pi bakidi ki kanrat pide ban ong ki khun kamrat sto de ban ong ki khun kamrat namar phaye tau an ban penjot ya la kadok asnam de ban ong ki khun kamrat nganga ong iki khun kamrat khun ka ksau khun ka pojai proti namar pha penjot phabam do ela kadok asnam long thikum ki khun tham khun jan reng sto phami na kadok phabami kadok namar bali phamya nang mat pan bha khndiat ru phamya la ru ban pan bha ai ru phaya kren tak halor ka dustur hangno kadon kata ka an dustur kadon hai mano batip upai ba babun balang hatu utip payatip tang mapasya ayam kamanto baling keren ni kata namar pangatip ikajing sisa kun katok kasyukur kalam ler ladap meya nuat meya sngohok du kata toy bam smai khmat jong kaning bible bangang puluh menta badina kata balai me penjot yala kadok asnam lajong balai me iben yala kadok asnam lajong kata meya ong ijri ijat benrio tang bamen yu keo halor jong kasuki kun kamrat kun kaksau kapojat proti pamya sngotu asyu ba phai penjot yala kado senam lajong tang ba phai bi tang kaplia kum kani ka jinggi jeri jat benrio dena kata kadau nganong ye pi lada pidang bi sai sinpat ko kun kabri nyu trap pi baro kinong rap pi baro kinong bela pi baro kiba em shanong kendong bopli kibam tep ye ke boro bisu ap community be ye kinong yelam what community ka jing bha ka ni jala jungi what community ya kai ka lockdown ka ba fil we baro khoj ngangan ongi pitang sikentien lada pinget yanga pendrem baro khoj igi badon ha ka ni sarkar pementa lada pi de nong kersan jonga jong badeng do trong pendrem ya baro khoj kini kimde ban job lada kini kindang job te kemut what community ka jing bha namari ka bakila dep sim ya kitu ki bank account ki IFS sikut jong ki passbook jong pi da kato kerteng jonga jong pi hi kila dep kamai maki ki sathiet pat ya khri jonga jong pi namari kitu ki ba la dep register hapo ka labor department katulot ka pisa ka di ban poi be si benai sanajar bad ikitu ki ba register ka di arajar sispa Henry maki kisiu nyuspa kataro tanglai penai araja sispa don kibayo kataro don bugi bomyo halor jong kata ka kebangang ngatip Henry banganang keliru yaw inspektor jong ka level department Henry wong yang aton mi sa office Henry ngah syamlalek nyamar tang marwe ngamla man taprathe sto badi halor jong kata bangang keren ya ka kebangang ngatip ngam kwa hiru bangang nang bunya namar ba mdan no kersan nga arpu pra hajar alf khandai hajar kiban sadap Henry kataru kilong tang kinong kersan bahalan dat tang mangatip ha kambon hi kinong kersan kidi kinong kendong bat kidon ru kibat rekam sokar Henry ya kita barokhoj ya ki ba kersan yang ngasngungu yublei namar ba nak banta kajing bha nga aingu yublei terkendat bat nak banta kajing kersan ke jong pi ya kani ga youtube channel jonga bangan nang la susu bangan dang hikai pi nak banta kajing bha Henry nga ong pi ki batrekam sokar ru pi ki long kimi ki ba yo ya ki batrekam sokar jong kala jongiru to soto nak banta kajing bha jong pi wat lit benut ya la kajat ka khong namar bali ka jingim ko jong pi ka syong ha utanga jong pi to soto pi ki bakarsan bha ya ka youtube channel jonga namar bali ngihi usanrang mdan ha prathai lajna katanga bat ki khun mdan prathai lada email jonga kat binang dona prathai lada nga syong samla lada nga arang ba nglahi ertam kana lada nga pang sitom
ime ban pensum yala ujong ukhuan lani ban penbong yala ujong ukhuan imdon ka jing sngaw ei but ngaru kum ukhuan ngamdon jing sngaw ei ime la jong namar beli ikama i penhe pesan ma i pensum persat yenga ila adap tip lut ka yang junga ngamdon jing sngaw pher handai kan men ka para junga ka kan thei kamla ban le e kata tela da ime imdon chu ka tengah junga hi ka dik para junga ka tengah junga hi ka dik ba i junga ka tengah junga hi ka dik keme junga namar ka sim lut iki banta baro baling ong bet ba nakapor sa kapor nga kran ni kata yakini ki banta ki baka kanthe gadon kapara junga phadei kapara junga phadei ba ie junga phadei ka kemi junga baling nga kran ni kata ka banta namar nga ie yaka ngasngothu yaka bat ngatip hiru yaki jing don kam junga te hendrei ladaka ka saila nga ngamay nga kanhit yaka ngasneng yaka kumila ka jung para ka ba ie ka batip yaki eki jing don kam junga mo kum urang ba handrei ka kemi kalong ke benta ka tengah junga kalong ke benta jung ka kemi ha ka ju ka por namar balil dang apang asitom habangam la shu ban ki ban ya ban yang ka sim ya kata ka benta kapan sum persat kapan bong kapan pediang pi kapan le lut ki bor khoj kapan kem kapan law ki jan ki nep tang ka tengah junga bala ban le kata handrei kakur kenthei kapara kenthei kan man kenthei kamla ban le kata kala ban le tang yo tengah lajong das ngotho bahai kata badina kata kata balim nga soong ngakran halor jong kanong rim ngotho i pi baro khoj ki bala don la jong ka tengah lada ka tengah jong pi nei kalandet i pi lane ka klim i pi lane ka thok syukur i pi kat no pin long yelde thik kumadon hari jong ka jingdum handrei balei pimla ban ye share bar katanga la jong balei ba katanga jong pi kamla ban kran ye pi kum yala ujong unmen balei ba pi pimla ban kran yala katanga la jong kum ka para la jong ti namar balei bangila sya elam bakla kata kadustur ke balong kum ni ba penyadat bet penyasrut bet dustur marat ayu kum kata lada pi pilalung kristan balei pimbor iki hikai jong ka bible ka kum ni baka kenthei kadi ban penhapo lo tengah udi ban i hok la chung tengah ka gospel ru ka hikai gumta ka jutang barim ru ka hikai hi kata ti sakai pade pinang kwa ban penba bat ye ka ei pade be pikwa e ka jing pha lada pinang aja ka kenthei kan don jumo yu filong kristan ru lada pikwa ba pinbur i ka dustur to ngai ka dustur lada pikwa ban long kristan to bodi ka bible dan tang artali kilenti haka jing em jugu brio ngakran naman man kapor ngong gumni dan tangal ti ka jing em ho brio ka babha ka basniu ka hok ka pop ka beneng ka rujok ka bible ka store bot igini sautal igilanti ti bali phim sothu bat lanu phi kwa ban sothu yano phim kanno ka de nala de hi kanno ila de war kanno ino te de na ta daw kinong ilam bakla kan ba ki kwa banyalam baklai pi namar ba ki manto yala dia kinom khen hiru ke jing im jong pi dos ngotho na la dia ken pi khen ba ki balang kila bana ban ki beneng i pi to pan kas kit na phadar pastor la da pi smart bali jesang ai skit inga bangan po se beneng la da kila ban ai te bali pi kran ya ki an jong ke perthai bali pi mi kran ya kani ke tempul ke jong ublai kani ke tempul ke jong ublai lada pi ye la de pi yo tengah la jong pi khon la jong te bali phim sotho ye ka ek bala tho ka bible badena takadaw bali ngi sajot waju keno ino war keno u dekhar war keno ipareng keno ye la de keno ya ka jing bom dan jabeng na la de keno ye la de ya ka jing bet jong la de keno ya ka jing sarong la de keno ya ka jing penjot jong ka jai penriu la de war keno ino dena takadaw pi bar khoj ki ba support bar ki ba christian bhai ka jaj penriu ya ki jing persa jonga ha ka youtube channel jonga na ka por bali banga ye ban wala bon ki jing ben ki jing kanno ki jing bentheu ki jing karkha ki jing har rukom hnrai ngang ong yi pi pinom la te ban ei ka jo ngan ban ka jo ngan kran namar bale ba yanga bat ikisngi karta jonga ladep thot pang te nga so ong yi pi na du nang sedang nang kong kisngi hi nga ong ni tolong bala karkhu
ha kerteng jong ublay bala khai ya uneu badang do todong hne sla perthei phinom la ban li ye namar ka de ka mon ke jong ublay ngangam tip yel dia namar ngadi tong ubrio baling akran ya kini kentien ngangam sotho yel dia namar balai bangala thelut iki ki borok hoj kidan ki brio ki bakan tho bat ki bakan no mo ki bo ongkum ni to peni lut ya ki jing start la jong bat halade pin sathli hanrei lanu ngan thli bat lanu ngan suda hanrei ngala thelut nadu kadonut ka mensim ko jonga na ka banta ka jai bendrio ko jonga wal danga cha iben iko wala ngacha karan ben karan ko hanrei ngam ju sngo pher ngam sngo phla tinga pa dengan churai kum ni iwe jing wai mo ubakran ben karan sniu un kelama bersio uba iben iko un kit dau sen chiko kum ong kato ka jing ruai temen mo ngam dakan ma phasu tama ngachu ong ni kajing bisni kajing pihun hapro anu itu jurwa jurwa berim kajing bisni kajing pihun kimla kajing pihun kajing bisni kimla chan slem tangkat nosngi namar baling ngar hapro ai kini jurwa namar ba nadu menchua ba kilong chua menchua jungi kidak sena kidon kipa bat skuiski kipen klet ingi kipan klet ban asdang pada banyak kle jaktung bat kiktian nong wei nong ar ban pengklet ikita kidon kikentin ki bang empat ju penur kam menchua handrai menta kila asdang ban yau tie balik ki sedang ban yau bat kidak sena kita sedang ban pa bat kidon kisnong ki thau ba prakan the ki akan me bat prachen rang ki akan pa ki ong ne bangi khot i sto kidak sena ki de kita kin kijing le bakala bahar rukom tinggi om pada hene kejat pendri wati beruti belai wah prasen rang rom itu syu prakan terum isu itu syu katarang ong jat pendri wati beruti belai hato ngim le ranye la de hato ngim sngo tho ya la de hai kanong rim jongi kadon hato ngim tip kumno kalong hato ngim sngo tho ngim yu i ya ka balaja baro sakat no ngidang yai pet bat sakat no ngidang yai sya bat sakat no ngidang yai lengo bat manu ban batai bat manu ban pensai pie up community ya utang nung ilam bapa handre ya uta uba pie iben udai pat utahi nung ilam bapa jong pie handre ya uta pat pie bisni pie pihun bat pie dom pie bitar dei nang kata ba ublei ujingai na phimla ban sungu thu sibun phila ban kanno handrei phinomla hirun pachat jumut halol jung uta ubakran dia kata tede na takadaw ko pajba ko kun kabri nyu tram lada phi kwa ban scam la kanong rim lada ublei hi onang don rakat par kaning gejat ban riu jungi ngan ongi phi nadu ka mansem ka donut ko jongang la thelut handai saka nganang pensai ti handai manta kamiet kade ka ru ka banga ngan pulina ka kitab jung job tong ini skap no na kitab jung job romo namar kanang slam hi ka borok khoj katkum ka hukum ko jung ublei bat ya ka banga pan ka hukum jung ublei lada ublei nang don kan bat kani gejat penriu jungi unang don rangkat pan nga kani kejat benriu kujungi tieto ai hi ba un saplat yangi naki eki jing sya elam bakla jungi bat naki eki jing lendet jungi na ublei pa jungi tie mentangan pulieno na kitab jung job na kalenong bakat sa ubriu bala kha sa perthei ubriu bala kha sa perthei uim tang khendiat sngi bat ujinjar umi kum usuntio bat utulor uphetno kum kesarngio bat umne bat yarat kum uni hato mepet penhe yala kikman bat metian bisyar ya u mano bala ban sei ya kabakhoj na ka kabom khoj amdan manu namar ya kisngi jong u lala pentikna lupa ya kijingbon ki benai ka syong hame
bat melabu uput ba omla banjam topan phai no iki khmat jong me shawai bat e unmat yo pura sngi kum unong bela namar ya udeng dang don jengkermen lada pom ye u ba undang khilung biang bat ba kisailung kin yaimi wat la ki thiet jong u kila tamen hapo khandeu bat kadang khong jong u kala yam haka khandeu panban tang maria sma kan kan ban sei bat kan penmi kitnat kum udeng badang khisamla Henry ya ubrieu anda uyam la penthia altoy haba ula dukut mensim hae pat udon kumba ki kija na kapung bat kawa karangat bat karkiang kraw kumtaru ubrieu uthia altoy bat kishu anda omdan shu kisuny beneng ru pat kentin ne an kersiu na kajing yu thia jung u a bamenda buri no yanga ha kasiol bamenda set yanga hangta hadu ba anda ja bamenda set yanga hangta hadu ba anda ja kajing bitar jung me bamenda bu kawai kapor batikna yanga bat ban kenma yanga lada ubriu biang hadien ba ulayam ngan ap baro kisngi kajing syakri junga hadu banganda yo jing pelan hangta men khot bat ngan thi yeme men kwa yu ye ki kam jong kikti jong me nangta men nyau ya ki jing jam kijat jonga bat men ap sentiat shu ya ki pap jonga ya ki jingle palat jonga an saset ha kapla bat men tap klub ya kijing boman jonga ha bat men tap klub ya kijing boman jonga handrei kumba ulum ba ukhlem bat upra bat yu mosyang la kendat na kajaka jong u haba ki ki bam ya ki mau bat ki umba ki rong no ya kasbo ka khandeu kumju ru me pan pulom ya kijing kerman ubriu me khnyot ye u khadu khatwai bat ladep ye u me pan kala ye kadur kadar jung u bat me bu no artat ye u lada ki khon jung u ki yo buram tip satya lada ki sha ja buram bana ai usngeu tang kajing pang kamet bat ukhuslai tang ye ladi kani kajutang jung ublei kani kaktien jung ublei ngasngu yo ublei timenta kai kajing pule ka pensai ngi baleng ngai ban ya kani mo namar ba ki ngi long tong kibrio ngimtep ki handra ka jing kerpat bar kata ka jing ya jan ka jong ubrio bot ublei ngi hapan duai mana ka step mana ka miet wal dangim yo wal dangim tep ye kita bro handra ngi shu up community ban ngi don ka jing kerman ka baskam ba ublei unsai ngi amde da ka jing le jubor amde da ka jing bomla bansya handre ngi hap ban la ban sya ngi hap ban la ban yai ap ya ka ba ublei unsapan ki dak kisian hangi bat unsap tenalti ngi sya ka jing bha bat sya kalti jung ka jing su omde da ka jing umstam omde da ka jing boman omde da ka jing le jubor dedene ta daw ba ka ba ngakwa ban ai sim yipi ngakwa ban pensngutu yipi ngakwa ban ajimut yipi ba borobor hi ha ka jing ya im kumsi ing sistem ukpa ka kami ngim alat na ki jing ya bunya ne ki jing ya klumar mo si sistem handai tolong bayisha teng ha ba ka kami ka bitar to ukpa unlong bayisha dan mi jengai no na kata jaka hadu bakanda thanda kata kajing khloit te sawan phai handrei lada
piru subut lada pide ukpa ki kon lada ka kemi ki kon ka khluj e piru pin khluj lada ka kemir wan khluj kan don ka jing e pat ye pra ki bayap stai kin long ki kon ki ti ken ti henre halor ka jing ya mai ya tim ya telah yeng asem ka jing klumar yeng asem tingi haban perkhat ru ikan urim jong ki kon ki ti namar ki kon hi borobor sisen bom don ka kemiru kimlong ki basha jumut perkan bar sisen bom don ukparu kimlong basha jumut perkan te balai ba lada ki jingi per jumut hayeng asem lada ki jingi bakla hato balai ngimla banyama lada ublei udang la ban ma te balai ngi ki bre ngimla banyama te kani kalong ka eke jingi kairu namar ba kum ka jaj bandre jungi ngila landet ya ki eke baro ki bangi la sya ilam bakla ha ki jing sngobha bat ha ki eke jing sya ilam bakla ki bor jong ki jing dum lani ngi jing sya ilam bakla ha ki eke jing sngobha jong la perthai tungin perkhat tungin perchung nong rim ken yela dia kai ke bala jai ki wei mo kumbangi la yu i hak sinong ki thawa ki mlang salang bale kalong kumni bale pimpet bania bale pimpet sin iki mlang salang ka bala jot la pra te bale pinom tiang ya kata bala deb jai ki wei hato pin chu bot taneng lada ki wei kin jot hato ngin jot lang lada ki wei ki do hato ngin do lang lada ki wei kin chatim hato ngin chatim lang te bale ngim la ban kian la de bale ngim snotho bale ngim perkhat bale ngim pen nuksa kata kade kamram jungi ken iwe pi iwe te long ki bas ngothu long ki perkhat long ki bangam jeliu ya ki eki ba kakten ublei ka hikai yingi nak benta ka jing ba te amdei tang ka jutang barim kade kakten jung ublei ndai ka jutang bathamai ru kade kakten jung ublei ka jutang barim ru kade kakten jung ublei ngam hikai tang na ka jutang barim ngam hikai ru tang na ka jutang bathamai hendrei kai ka banga nga hikai menta kalong na ka basdang namar ka ka banga nga siam ha ka jing im jonga hi simen kalong bet ba hakani ga jaka la de ban pha puli suwa kelas A handrei ki hikai pede direct be kerdan matrik te de na ta kadaw banga sadom sabitar namar haka jing shisha ki de ban hikai suwa ya jutang barim ki sa hikai pan nda haba kila ngam jeliu kila ya de kisnem ngin sa simpat ya ka jutang bathamai tela da man la kis ngi sonde ke bangi ngi hikai man la ka jing sedang snem rada ngi hikai nengkong na ka jutang Genesis motor ter ngin sa kut haba kut ka snem ngin sim ya kitu kilan kiba ngi pediang haka bakut ngin hikai ya ka gospel kamut katakan khamba hasibun handre haka ni ka jakala hikai be da ka gospel be nadu basdang hadu banakot hadu mentang asu asngab ka gospel ci ka gospel te balai ka jutang barim ki on handa bakam long shu lada kam long shu ta kamut ti spau tli ki hukum lasim na ka jutang othmai ne ka jutang barim ha spau tli ki hukum sim na ka jutang othmai ne ka jutang barim na ka jutang jongno to batai lada phi kinong ilam balang hang ni baro khoj pialam baklai ki brio jongi to batai ki spotli ki hukum la tho nangkong hak kitab barimne ka kitab athmai badena kata kata wat yalam bakla ki kon ka brio trap namar balela dangim nong kristan ru mi pulete ya ka bible kibapun kibolong niam tanrai ki pulete ka bible kitip hate te balai pinang yalam ya ki kon ka brinyo trap ba kin jot kin pra handrei phimla ban pan ba handrei psu pet pet tang nang mata tangka tang ban yo bai kan siau bai handrei phim simla sangtho phim simla ui wala la pidei ki prado prasnam la jong kin nong yalam balok khoj kin nong yalam balang bar khoj ki dei ki kon ka brinyo trap handrei phi pan jot phi bam phi pan do phi kwa ban pan pat pan prai ki kisam halaka jakala jong halaka do snam la jong halaka kur ka jai la jong te kumno phim la sngotho kumno phim don jabieng kumno phim ngam shu kumno phim sngotho shu lano phim sngotho balano phim bha barina takadaw balinga ye ban si ye ban Bayo pokpok sekan mau sih masuk. phi kran tang nak menta tangka phim ye kran nak menta ka jing bha long leno phi de ki bala tem jong ublei lano phinom pai hiru
Siabeneng pin pai sakanurok sau namar ba pimala ban pej mala ban yui pimala hiru yeki baro kiba ngila jot ngila pramanta long kibara tem ye pi baro khoj kino hikai bat kino ngilam bakla namar phimsim la hikai kat kum ke jutang jong blei Politik sa do man ta ki berleu jungi larai do kan. ti de na kata kata ngat ong ipi ki kon ke nyutrap bale ngadom ngabitar namar ba ngasngotu bangila pan khenya ke jutang jong blei ti pinom sngawi ai yaki jingdom jing bitar ku jonga namar bale habang apet ngapuli ngapang kamansiam ngapat ka do not namar bale bangila alndet ke jutang jong blei handrei to ai pi ki bakano to keno kat ba pi keno handrei sisen ka singingan ong ipi ya kita ki jing keno jong pi ken pai se pi ken pai sanga handrei ya ka ek bakado not jonga ka don bangan hikai ban pen bhai ke imlang salang ya ka ya kilong yang long sam ya ka dai ben riu jong to ai ki basung tho kinang sung tho to ai ki ba ben kinang ben handai to ai pi ki ba yo man sem to nang kersan bat to nang e perkhat to nang e puson ma pi khnang ba phinia bha halaki ing kisam la jong khnang ba phinum phindu bla ban yalam nanti laki khon ba ki khon ki ti jongi ru kinang phu kinang pheng kinang keu halaki kadran ba fer bat kinang la ban kersan ya ka imlang salang jongi da ka jingno sinyang jongki na ta ka jing bha tetang kini kenten kublai siboni pi baro to ai ba ublai terkendat undor kat ban ngabat pi ha kijing le kijing kam jungi kijing tre jing tak jungi ha ka jing ko jing khia ka jungi bo malang kasngi to ublai terkendat un ai ngi kijing stat kijing sempang bangin nun nginang la hiru bangin nang kentiu ya ka jai mri lo jong sa kanam ke buram jong ka jing bha tetang kini kenten kublai siboni pi baro kamir suk men pi baro